Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 23, ka dkhot 5 haduh 8. U Trai u la ong, kan poi ka ïa haba ngan pynmih ha u Dabid ïa u tnat uba hok. Une u khun un sa synshar da ka jingstad bad un sa leh ïa kaba dei bad kaba hok kylleng ka ri. Ynda long syiem ma u, ki paid Judah kin sa shngaiñ bad ki paid Israel kin sa im suk im saiñ. Kin sa khot kyrteng ïa u, U Trai ka hok jong ngi. Ka ïa ka la poi, u ong U Trai, haba ki paidbah kin ym smai shuh da nga kum U Blei ba im, uba la wan ïalam ïa ki paid Israel na ri Ijipt. Kin sa smai pynban da nga kum U Blei ba im, uba la wan ïalam ïa ki paid Israel na ka ri kaba shatei bad na ki ri ha kiba nga la pynsaphriang ïa ki kylleng ban shong biang ha ka ri la jong. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 72, ka dkhot 1, 11 haduh 12 bad 17 haduh 18. To ai ïa ka bor bishar jong me ha u syiem, ko Blei, bad ïa ka hok jong me ha u khun syiem. Ki syiem baroh kin dem ha khmat jong u, ki jaitbynriew baroh kin shakri ïa u. U pynlait ïa uba kyrduh haba u lynñiar ïa uba duk bym don nongïarap. To ka kyrteng jong u kan sah duh junom, ka nam jong u kan ïaineh slem kat ka sngi. To ki briew baroh kin ïoh jingkyrkhu ha u, ki jaitbynriew baroh kin khot ïa u uba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu U Trai U Blei ki Israel, uba leh ïa ki kam phylla marwei. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 18 haduh 25. Ka jingkha ïa U Jisu Khrist ka long kumne. Ka kmie jong u ka Maria ka la ïateh ktien bad u Joseph, hynrei shuwa ba kin ïa poi la shem ba ka la pun na U Mynsiem Bakhuid. Kumta u Joseph u tnga jong ka, ba u long u bahok bad um kwah ban thad rong ïa ka, u la mut ban pyllait noh ïa ka jar jar. Hynrei katba u dang pyrkhat shaphang kane, u angel U Trai u la paw ha u ha ka jingphohsniew bad u la ong, Ko Joseph, ko khun u Dabid, wat khaw-eit ban shim tnga ïa ka Maria. Naba ita iba ka la seng i long na U Mynsiem Bakhuid. Kan kha u khun bad phin khot kyrteng Jisu ïa u, namar un pynim ïa la ki paid na ki pop jong ki. Kane baroh ka la jia ba yn pyndep ïa kaba U Trai u la lah kren da u nongïathuhlypa. Ka theisotti kan sa pun khun bad kan sa kha ïa u khun bad yn khot ïa u Emmanuel, kaba mut U Blei u don bad ngi. Kumta haba u Joseph u la kyndit na ba thiah, u la leh kumba u angel U Trai u la btah ïa u, bad u la shim tnga ïa ka Maria. Hynrei ym shym la ïa poi bad ka shuwa ba kan kha ïa u khun jong ka, bad u Joseph u la ai kyrteng ïa u Jisu. Ka Gospel jong U Trai.